CEM ubah syembor lang renja lembat ki EM ke KHEDC minta kesni ke arpulai terik unaitung arja arpusan kilalait banjurip ya kalau adong kabadan hamaupat banlap ya ke kawa ke VPP lingba ke youth wing bat ke women's wing kala ujol haki kindiat sengi beladep habakrenj kilat patai kubor CEM ke KHEDC ulong ha kani kesni ke jinglet ki dikhot ke EC kalong ban pej benia ya ke jingkala ha kalau adong kabadan hamaupan lalap shibun ki mauput ki badan hapreng jong kani ka khlau nyimtip ki ki mauput ki dei jong nu bat kani ka jingjure paminta kesni kadei ka sinjam ka baningkong CEM ulong ba umtip ya ka jingyo banbu mauput laki dei shisha ni am ki balaya kat kum ki lenti jong ka ai hakini ki kindiat sngi banwan ka EC kan sa syong perkhat iki sinjam bakan shim ka ka badai banle nang ni shakman haba ong lo adong kadai ban pene pensa iki klau ki betam kam tam na ka binta ka jingdan kam ki khun ki hajar ka hima na ko blai pi ki lat patai ko bor ya ka jing kloi ki jing pi banya sakilang ni ka jong jong jungi jong jurip jungi ni ka bakla tip ba kum ka klau mo pat hakan ni ka sngi menta am tang ni ka liang ka jongi kum ki isi berkat bagi MDC jong BPP ngiwan lang hang ni berkat bagi officer jong ka council naki lightly ki department kata naka ilaka department naka land department dan naka forest department ki officer dan lang hani banwan pet lang ya ke ka bala ja ya ke jingkala jong ni ka klamopat kawadan shibun ki ding kse te adin pangelayo ya ka naka liang ga syuki ko jongang layo ya ka ujor ya ka shiti naka youth wing bat ka women's wing jong VPP yang jingwan jengok jongi hakini ki sngi tayo peladap de hakini ki net sngi nak yang jong ngalap khot iki pra isi bagi ne syong pan ngila shimi karai ba mata sngi nginwan jengok pat hadin jing wan jengok jongi mata sngi hakini ki net sngi ngin sakhot kerpang ya ka isi ka jongi pat hakata ka isi ka bangin sa chong ngin perkhat ka ka sinjam ka bangin le ha ka badai ba ka lau adong ka ba hausam arja khat saw la IT kam ka lau adong ha bangi ong lau adong ka bangi su thu sha hi ba ka de na ka ta ka jing pen pensa ya ka khlau ka patap kham tam na ka jing don kam jong ki khun ki hajar jong ki ma ngam ngalai PE hi ba nu meneng la ya nu tai kom ong i chairman mene na du ta na siap lang kerding ter ngi pa yang ni hamoro pira dan shibun ki jing kala bat ngi iru badan shibun ki pilar ki mauput ki bayang hakane apring jone ka khalau ngim simtip badi ki mauput jong noru te haduk mentahi ngedang sa ko umdum ngim simtip jenden mar kadau IP ka jingwan jongi mentah ni kalong tak senjam ke beningkong baka senjam ka ar kalong bangin sa syong ki isi hakani ka khinjat sngi bat ngin sa shim ya ka senjam ka ka bangin rai na ka mentah ban pendapat ya kani ka klau kabadan kam na kam taki imlang kasalang ngam tip ya kani ka jingyo jong kini ki breu jong kini ki kenhon ki biyo ki basi kini ka maput hang ni ngam tip lagi desi shan ki balayat ket kum kalenti ne ka we na pring ka jingbo ro habangi ngi ai kum ka khun ki hima jong ka ri khasi ki jong ni la dal lang jong ki hima hato kita ki bayo la radai mana de kalenti ka badai ro hato kita ki bayo ikani ka khlau man penon kam ya ka hato ki dei hok em ki khun ki hajar jong ni ki ma ka ba shifting kolong ko yo de ki we pat namar ba ki jing don jong ni ka khlau kolong na ka banta ki khun ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ka bangalayo i ha ka jing te ha ka snam arjar khat saw ha ka ar trik ume bangalai bagi khun ki hajar ki la ben penon kam yang ni ka khlau na ka banta ka bit ka biang na ka banta om man penjula de ka andai tang ban chule na ka banta ban penun kam ya kamar yang ladan kono ka jinon kam ke jongki den rei om na ka banta ban chule pathar penjet pathar kita ki kendon ki pala biang ba nganget bau si am bore men chua ba arne mila masai moj rengkat bau pa iem bala khat no la thu manix iem rengkat bat ki menteri ki badan hatu ki por nganget ba ki lale ya ka bahatam na ka banta ban penlong law adong
Henry ka basusi pat kolong ba. Alam ba ka jing i jung ai kikot keselang ngalap. Ka kerteng ka basutunat bah. Bagi ai ki ong bakani ka khlau. Lembak ki hima ki ong. Bakani ka khlau nado ko pot ka ba mindai. Kade ka khlau ki bagi ai kerteng ka lau ka khlau sumar kerpang. Ka bagi ai kerteng. Lese ha ka pot ka ba mener la si ka malong sisa kata ka khlau ka ba sumar kerpang ya ka. Dengan ngait skamru baki isi ha kapor jing ba adan i pengkala law adang isi ngidan ke jing iper ha padang kata ke jing long jing man jo kata ka khlaw bar ke jing wang no biang ya kalau adang ban IT biang cek hima ngam tiap ke ka pelong yiki yang jing syakum ki kun ki ajar kum ki pat ba no chong ki depan kemen simla khot diru ki hima mentas ni namar ba ngongi pi mana ka kesenjam ka ba ar ngin sele adin mentah dengan man jujur oni laradan sakimah ni kemut mentah kesengi kemut kan lawan mi man dikipat ke jing ya keren jing atai ndek ai kalong baka inspection ko ni kong ting hap man jurip samangi ke tek jing khot jungi pe kerang ba snong mana katuk ni kalong ba ban pin tikenai ban pin syai ban pikin pin sotu jumut naki ke ai ka ban kalian ki snong ki dan ban ong halor ke ni ke jing kan ke jing wan jungi mentah kesengi kata ti ka ba ngim chimla khot i mana mar ba ngim sa khot ngim selek pakai bentak kon ka ba de bagi ma kat kum ka report ka record office ni kat kum jing tu punya ulum ba nak kalian ka high court kelak pengkesan biang ya kahima man sim ti biang ya kini aja pada kesam arja kat pra nak kalian si ambar iba aslah ila scrap no ya tu ka agreement arja ka sa hadu kan kalau kecik kata angka ka amde arja ka pra de arja ka kendai ba kila nak kalian ka dis council kala ai kala penduk no kata jong la odong kala IT biang sakima dikata de ka ba kat kum record ka bang yo tadang oi pi mentang tadang ngin se syong ki isi ngin se tai bang ngin se pe ki jenat ke bade halor kita ki bentak ki baro khoi kalau hima kalau kam lu ba ya kata ka rai perbarai alor khasau ka dor pelun jong hima kam dan jikti bi tu pidan ni kat kum ka jing soi ngi us yang mudan rengkat ki menteri te kata tingi ta to ko pon ngim dan intip tengah thai hafal dan gejing soi us yang ki menteri te bangan ong ba ke hima kam tip kata tengam tip re kata ngan bu yang gejing keli lada kata kejing pengkelab yang kejing penduk nok kata hatu ke hima katip nam tip taru kadang kejing keli tak kapor naka benta kejing penek pensak ya kamar yang naka benta ngi kenyum nak kapor kejing membiang juga umbam umdi tela dengi manyo ya kita rai kiba besar ya kal air ka bapiang la dengi manyo kita rai kiba besar ngi ka ka bapiang tidak kanut pat kejubak bangin ai pet sikikon pateng jung damar tadang ngajuang ini ko kentin bahkan mau pani ka kendau ka bangingi yang mentah lara ka dan ka dolar jongno ha kerteng jongno utau badan ni ka dolar dan hak ban kam nong kenti trai ya kata ka kendau ka siap ka bau uyeng nomor ha ka wei ka sngi hap ai ti nong pateng sikalong den hato ya kan ka khlau mau pat kalau jogi hima ngomong ka khlau suim ngomong kalau jong hima hato da ka no kalenti ai ti nong pateng sikalong den ke jongi tidin mata daw ai pi mena Basyan ngin sa chong ki isi na len jung ngin perkhat ke ka bahatam ka bangila banle na ka benta ban penbit penbiang na ka benta ka jing mentoy jung ki melang salang ha ka badai pat ka may maria